Barok ki breu ki khmi yaka Lawei babha ki wat yaka Jaka ban san ka Jaka ban kiyo shaprak. He MIT University Meghalaya, man kasni kalong kajing stang bathumar, kijing ikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat kijing hikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, PSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kala long ka jing shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shaka Lawei bachok.